Khasi trong cả Lyiur và shai ngay yoi ba phi wan changa Khasi ka đáp ta ka ching shai ring card bat ka Jingied changa phi wan ai ngan i ja phi ha ka ne ka Lyiur ngan shai yo slap ka le ngan jam ya tilum tiwa tang ban poi sha phi ngakwa Kaler ka besha kikma ka jing seo ka nang jam sha prang hanga pilong ka perthai bat kapne jingi jongi num sa kutang mar si teng na I ja pi ka ne ka Lyiur ngan sha yo slap ka le ngan jam ya kilum kiwa tang ban poi sha phi ngakwa ka Lyiur ka phalang ka donu ngan yai tang ya pi ha ka Lyiur ha Khasi ki ba shai ka Jingied chong I ru kan yai ne ngan I ja pi ha ka ne ka Lyiur ngan sha yo slap ka le ngan jam ya kilum kiwa tang ban dan bat pi ngakwa